Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. New Trap Archip National Movement kalapan pau kejing songkia halor kejing kelem utonom haga yeng dorbar bathamai jong kejela kapala jah kamit sengiu blay. Haba keren sekilat patai kubor u presiden ka HANM uba lamprang karbani ula ong bakadai ke jingja kapas ngukla kepala penlek rain ya kejela barok kawai. Uba lamprang ula ong bahaba kerja kumni yano ke sorkar kan taipam bad ula penken mauru bah kapor lockdown kipai ba kisah dan kuna ha ke sorkar nrei haba kerja kumni yano pat on dan kuna. Hakawai pat ka kubor ka HANM kala dawana ka sorkar bakadai ban pensange no e ka jingkrong pisa ki Weybridge na ki trok ki bakit marbam hagani ka jela namar bakani ka seng kala lap bakadaw ka jingkiu dor ki marbam kadai namar ka jingsha krong pisa jong ki trok ket marbam ki ba wan rung sya gani ka jela kane ka jing thau yi kali hakte jaka la kano ba ka don ka jing sim pisa na ki trok bat wat na pick up ro kam don jing mapsho kane kala wan ra ya ka jing kiu dor ya ki marbam made hak banta jong kari ka sitin tia bro iskatang isno beniau bakum ka seng em ka ba li tepi ba ka jubek barbor yo pusam bar ka jing kiu ki marbam made bar ni snem badak ku bintang kiu sheyo shahat bar inspection yagi dukan lori ka jing kiu plat yo ki marbam made itep ba hadu menta kador tumpus ben la poisi sparpo te menta ni lap ya kadau ba dosan kadai nama kencing syak krong pisa jam kitrok ki bawan ma kaleng-kaleng jong kari khamtam ku bang yo ik jong tep ba ki bawan na po not is la jong kador ki bawan na shabar jong not is la jong kador bat bawan na asam lagi jong kador ki kali bawan na asam ki ai lang ba ka surok ko hati silong ki wan ban penhap ki marbam ha ga dong ba silong bat na silong la pen sap yang sya baro ki benta jong gari kasi jentia kane ka jing thau ya ki marbam ka penlong ya ka jing ki udor ya ki marbam bi made ha ka jing sya katai ka kata kabadon ho umling kalong tang pan thau ki marpo kundau ki bami na kane ga jela bandai sya asam lane sya ki karkhana ki badon HEPIP ha bernihat remote district dai ban thau tang luyong mausun mauleng lada don sya bat ki ki marpo kundau om ya ki marbam mardi ki ban kiu na asam sya mai kalya te habade berkene nagaliang jong seng HM club idol cast mane show chief minister government of Meghalaya ai kupiru show deputy CM bapos tonton song but kumju show minister in charge ka transportation te nagaliang jong HM ni dawa ba chief minister budai klidu jong government of Meghalaya budai bantukla baden stop sindon namar katkum kejing sya ba ka dau ba dau san ba penlong ban kiu ki marmbam marde hal negeri ki kecungi kalong balasha krong pisah dengan ti layonong tang khan man toy tung uwai pat kalakta pat ya ka janjar jong pat ba no susno tu jala khamtam utu babala man step ba man met Raja ba hak di sini banwan kan kiu ka pan san post kilo mano begitu. Raja ba so saum kiu san pon ru post kilo mano bakle. Menta ka sini nang thit motor si sparpo. Lada kaya jas ya kumnai badon ki dong krong hasuliti ni mabam berde. Kemukan poi ka por motor ni poi si sparpo pol ni aspa sekilo. Si ai kalau wei jong ki pajba ki bedok ki nong snong jong kejelam ni kalian. Si ai kalau jong kinong bala si ai kalau jong uduk sok te nama kata ka seng HM ka dawaju naga government of Meghalaya ka dai tha sang sidon namar om julap mendo ban syakrong tax na syakrong pisah marbam
Bat habade bekene nakaliang jong ke HNM kadawa bat ke maham juru. Omdai tangye kata bun omling ka maham ya borok kiket hasil ter jong ka slok ba bypass. Namangi kiket ki pun ba ang te po bypass. Ladai te po thang selai ladai te po mau khalanu kiket sudah. Tilada ya ki marbam marde lakrong no pisah selenti. Mano menmati kesosat, omdai banyak, omdai kidok kisok, omdai kena hunslong jong kari kesini tiap jong jalahi berway. But ngimpat jo so meno bahkan don ke jingkrong ane ke jingtau hawa spread ya kimar mamodai. Hari mentang yo ya komplain las jam tap sau lah. Tekan long ray ke jingle banyak banyak dalor hakane ke por bajenjar ke por ke basosat ya banyak hunslong keus kamar bamadi. Baru sikuto bagi 4 lap, bagi 4 yo e komplain ngimpat tip icing sia bagi ong bagi maluri ki penkio ikin bama pade. Re pleng dek ni ki puipo. Kaba kiriu simet kila sukrong bisa hak na ki marbam pade tang pementoi simet. Kat ba kajing jenjar, bat kajing jelap, bat kajing sosat kawan sia yo panpan musna. Tenama kata ka seng HM ka bapek nam ta ka bahaka miat jong ke chat penriu jong ke stat hi berway. Ngirawa baga Government of Makalaya kadai pasngai no shisndon ya kadai kajing krong pisa na kimar bang marde lada ja ko sarkar kamlai na yang ko seng kam don option show kam ban se man ablai kan khang but ni haban ipin pra itu ket bi an ki ba krong ni kimar bang marde ke ba lakta eu duk sok ke ba lakta ye ki pajba mustom jong ka jakko te hakaju por ka seng HM ka solengo ba kumno kita ki jingtrei jong sarkar kin sa orpat bat klem namar kumbang ni latip ba hausna ber kuai la shem ba jingking yet kali ha dwak so tribhoi district kala orpat nang tas ka jingking ha so lat ka jingking maulai bypass ba ka jingjau ka ISBT ha maulai moyong ha kini isni berkebab pela kalong bukajing klem jong ka tunum jong ka assembly ka badon hamran yang news long kutang tersesat mentah kabala snow kla berkebab so pela hagne ka cela ka cini ka bampat jam no bat kene ka jing klem jong ka tunum assembly kalong ka jing leranye ka jelahi berkebab kumno kat ka yeng dorbar ka tunum jong dorbar ban senaan, ban yathir, ban yatai, ya ka tauba jong kejala, laprano kotnum. Te haba kumne pintai pop you know, te pop you engineer, te pop you doktor. Men hakini ki arsnem po lockdown la dami upat ba, ha? Ki plet ki phanye ki pele persa. Te kat kane ka tauba bakat katnum yang jong ka jing dobar to an ka pra, yeno kin phanye. Habakut kedai Government of Malaysia kahaban bakli. Tidaliang yung seng HNM kadawan ke sarkar badai ban. Pensanga isnon yuning yegajing pathau ki marbam bawan na Samsung Malaysia. Kata kebadan ha umleng di Ripo district. Bat ye ki jingtrai ki ba orpat bat ki ba klem dai ban pa tukit ban lap ye jing sia bat pensitom ya ki bedon keti namar pi kat dakis pak klor ka Government of Makalaya ka yo engineer ba kumno badep lapra ka tuno te nama kata wat penleranya ke jala Makalaya wat penleranya ke benreu ka sukar ka wat pa itu tukit kan pa tukit ke pemnya kenang banlap itu sia bat ka wairu ngerlian juga seng ka soban ong ke tu yang ada long bala bah ban bu da ki traditional jong ka jalam ya kampel jong khasi penar na jong koro nai bu ka tu ka bala pra na ka tu ka bala pra long thik kum ka ying mane blai jong ki par jala barada ibu ia ki kerja tradisional jong ka jak benreo ngatrai ka jinglut kesan bro keduna tina makata seng ke sopan ong ba
kum kini ki ye ke jala juni kim dai ban ja shur skmat kim dai ban le ran ye la ka jong ke jat ban reu ye la ka jong ke jala bat kham tam e ke nei ke jing thau yi ki ma bam de ke jing krong ke jana yi ma bam de ke bal ka ta sha yu duk suk kham tam nong bala kum sliang usap sliang ubabam men met balam step ubabam man sni bala ubabam men met balam sni kata kadai ka jingdawa ka ba klan bat ka strongly demand jong H&M naka Coleman of Mer raya kamtam no chip mista pom ji namar haisha ni don ya economic mat ji ni don ya ga government ka ji na banta ban te ya kup siang usam siang hele da ka sarkar kailat igiru simet berkesukan mentoy kan kata apat ya ga kamai kaji kan kata apat ya ga kamim kamia kan kata apat di keja kepo jong nongusong jong kejelam ya kalian kalong bakung kosengim sola bente kita tidak iki kerwo di jingdawa jong kosengim jangan naga Coleman of negeri to keliat mah berap ka lorgane ka mat ka ba bi kini ki khadop nani kita ki bru ki balum khajna nani ki badak ki balum pisa na ki trok ki ba kit ki marap bad ki marbam kade ka jingle kan bat kade ka jing ja nak le ka sangi soban dawan ke sarkar ba kade ban simkhya bat kade ban perkhat bersonori ma namar kimar ki mata ki nongrep ki barap yu jhur ki barap yu phan nang poriksi jungi basai lada ki mut bandi ki nong thet na bar ki khnyat kador batat mak hap su khajana ka sistem ti ki pajba nongrep ki pajba nongrep ki pajba jo ka jala mata ki kala long kun kita ki thak kelas bat kita ki nongkrong khajana sistem ti kita ki high level ki along kun kita ki high class ki ba deploy ki ba exploit ya ki pajba haborok kiliang haborok minta na kaliang ha thit kapet na kaliang hakit kaba khaban siu khajana kaliang jong kidor kimur haba kidor upan haba kidor rupiat haba kidor ke sini ki ba syakta nangkong gide kidok kisuk na bar kata kidok kisuk menta kila kelas sya kita ki high class oh kita ki third class ki bala syak khnyot kita ki high class kiba la form la ni kiba la penlong na ti rusimet kiba kamai spa da kini ki butpo ban su deploy la ne ban su khnyat ki ba ban su demand ya ban su demand ni trok ki bakit ki marap ki jong ba de nak len jong keseng ni semua banda ke tujuh di sarkar ba kadai banda simkhya lada ke sarkar kan kuman berkalong sekumne kaseng kapan se ban hapan hai khmat supet ba persuthu balai ba kidor ki marmata ne balai ba ngisyak nyot haboro ki benta